Ni kadai gaji shisha ka bangim la ban len. Bayu briu badan pisah kumba ka probeb ka ong barong ye buram. Tiu briu pad ubam dan pisah teng dan paralok. Ong ka tin ka jong blai. Di paralok ti jingai no bom dan pisah. Di i kumba ka value ka jong briu la ne ka dor ka jong briu ka shong ha ka pisah. Briu badan pisah dan ka dor, bom dan pisah dan dor. Teng kadang ka eka jibakla ka bakrau ba. Wat kimi ki pa ki badan cibon ki kon ro ngania tho ki dan ka por bala ki kon jo ki dan na preng ki kon ki ba kham baha ka mai kham la man yo cibon ka pisah ye ki tangi kham nyau kor ngi kham nyau buram ngi kham bu ye ki akli ka do no jengi ila ban ong ti ye ki to pa ki bam dan pisah kem da dan dor ngi da nyau kor ngi da nyau buram o ngi ye ki o ki dan hayeng hasem ngi nyau ki kum ki kon tamba ngi da nyau kor ki hadu kata kata kare ke ini ke ji shisha ka bangi i magi ni sngi ba to kata ka bor je ke ji kata je ka pisah kan